Ki amale jong East Castles kila Jingmut bon Phah show mitrang ba ka jala konrad ke sangma kumnu ban pin khlan ye ka jing kun persha ya ka jing priang coronavirus badru ban pin tigna ba ki Paidbah kinyo ya ka bam ka di ka bobyang ha ki Shnong ki thak bat ki kisam ki jong ki halor ka ni tungin yasngam ke ka ba kini ki angut ki amale ba kanthop yu ba SK sun amale ka mau phlang bat ba hm Shong pliang amale ka mau sunram ki dan ban ong hadin ka ji kandu bat mitrang ba ka bangi kran menin kolong ba ki nong kendong kidai ki brio ki babelas ngi pat aga ju kapor kidai ki nong rep ti nakadaw kanika social distancing mengi kot katin pareng lemba kani ka lockdown ka bangim sya ban mi na Iing bat ya ki nong rep ba kimla ban pinpayu marep jung ki spo yo kala kata shibun ya kini ki nong belas ngi ya kini ki nong rep tinggal kran menin ka konsan kolong ba kumnu ba kini kinyai ne ban Shong Iing ban ker na ka jingelum Paidbah na ni ka ban ker na kinu kilat kelenti ba ki kinya kundu kolong bet ban Shong Iing henry ban Shong Iing pat lada klem ka bam ka di kan bu iki ka jing ka bakra ti na kata ka daw ya kran menin kolong ba konsan ya kinong kendong kadai bangin penpai umar bam Shaman lagi Shnong kita. Di kembali lagi ke kot kubur. Di sarkar kalamang arpusan lak wei MLA. Tang ban penpai kamar bam kamar di Henry. Kum ka wei ni kilat ban tiet ikidawai kita shin. Dan ni kitar banyakun persya ya uni kenyang jingpang mengikut coronavirus. Kajing Jingmut yang cak sarkar kalong kumni menin. Na kaliang jong ngaya tu ya chief minister bat ik minister budan lang hantu bat kumju ik officer bro. Haringkat ke jenon lang para nong mikmat na po kani ka East Castles district. Ngalai tu iki. Maka jingmu jong kalong menjadi ban job ya ka ka bak sarkar kalale. Bangi dai ban pin urlong. Ya kani ka jingmu jong sarkar ban kier na kajing lombrio but banyi day ban light na kani kajing pensapriang uni ujing pang coronavirus but ban lea ya kata gidai ban pensyong ikibrio haye da menen kasngi apok meeting ngilaya kren kalau ong yaki ba kajing temu jonga kalong banyi day ban job ya ka ba sarkar kala le kata ka de social distancing but lemba kani ka social distancing nga kum unong mikmat ngadai ban Paidbah shala kisnong kenang baki kinla ban ya le ya kata social distancing ti Henry habang kundu jing kumni kanong bangamyo ban live uni khao ti kini kisnong kidon jing ka bakrao ti halor ka jing kren ka menin ti kila ai ka permission nga menin janmiet irawat layo ban kolek xti bala tho cha po kadisi ka bahap po nong po namar ka store jong uni Lunia Marketing Private Limited kadon po nong po la ai ka shiti bakin sha ya utu u try jong tu ka Lunia Marketing Private Limited ban live khatwe metric ton u khao na ka menta jing don kam ka jonga ban sami ka Paidbah but ngada sutnat shibun menedang step kila live but mentau lo pa shamungam namar kumbalong menin habang yakren menin kolong ba ngila kerpat ya ka sarkar bahkan ayangi rupo metrik tan ukau na kani ka government rate ban lift na po FCI nang tinapo nang ninapo mauro ba nginyo bansam ya ki Paidbah ti chief minister in principle ula kongo ban ayangi tambah ya katakan rupo metrik ton wing MLA kular tingin dang ya kren ni kani ti lada ngimyo nang niru gintiet na open market gintiet ni kwa bagi Paidbah jongi kin Shong Iing ngim kwa ba kani ka rejela ka jongi kan yo yu ni kunyang ngimya persangkar la kat ya ban kir haka ka ba jingilum Paidbah bat ka ka jing temu jong sarkar kan long ka bejo menin ngilaya yo ban ya peliubun ban Jingmut lang ki MLA baro ki don Ahmad Jong Chief Minister bat ki Cabinet Minister Jongu te nakaliang jonga kum u nong mi khmat jong
kamau senram bat jong ki area cha ki nong kendong ngi don bon ki ching ke banga ngala batai ho chief minister ka banong kong kalong ba ki don ki kali ki jongi ki bayo pas nang the na than jongi ki bawan chasor banwan kit mar te bun sien kini ki kali ki li phai thali namar ka daw kalong ba andala pointe po numer ki sha block bet ha ki nong penya kali la ne ha ki pulit but ki hap up ya kapali jong ki banwan ban kit yu kha te ngi ong yu chief minister ba ngi don kam bangin organize bah ya kani rukom banwan kit ya kamar bam bakiwan nanong kendong kumbalong menta hadu mentaru kadalong disorganize namar balai ba ke don ke jing ya kini ban poi Hapolton Bazar ban poi Cantonment Market kamut ban ya kini ya kamar bam te namar kata kadau kambun sien menta kibriu hapo ka konstitusi jonga pun kila thali ki dukan ru ki thali kibriu umdan esho tamar kata kadau ngala ong yu chief minister ba de ban kit khia mar ya kani ka kam te ha jing jubab jong ula IT ha ka deputy commissioner ba kan Pynbiang ya kani ka kam nre nga ai Jingmut kum ne ngong ba te kan bahi bangi ai block wise shubo mau seram block sisngi nang ta ka mau control sisngi ka shela bulagan sisngi kum ta ter nre ngaro ngasoba ka sora la de subdivision jadi ban mang la ka jong ya mata ka sora kamot uni unong supply bam ude ban lech cha sora ude ban sam hang tai te kala de la ka subdivision te ngi ne concentrate be ya ki we area ta mo ka DC Shong kan kam sting ya ka kam bala da ki le unta te kata ka dong jing ai Jingmut jonga tu chief minister ba ki minister hilap Pynbiang ya kan ne ka jing ai Jingmut dong angit ha kini kisngi kin le ka badi ban le ka ba ar kalong halor kane ka jing register ya kin nombala te kalong ka sim jing adu ta ya kin nombala jongi nomor bale ha ba ki dial ka tu number 1070 kim juyo nang ta hadin ka tusngi ki ong ba ka don ka WhatsApp number dial ya kan ka number ba pin register ya ka tu ka kerteng ba kin yo mentoi tambah ka tu ka WhatsApp number kam trekam wanra shu chief minister ba kani ka pen confuse yu upai ba ula kulmar shanong in le ba ka sarkar ka ong register ki kerteng jong inong bela hapo lai tarik ban yo ya kata ka jingirap bakin yo ya kata ka pisa na ka sarkar andre dang menin kidang penkela biang ya kata tarik kila penkela biang ya kata ka telefon number but kila pensai Paidbah ki kot khobor ngala I menakasi ya kot khobor ngala I te ngala ong ba ngi de ban extend ya tarik lai tarik umlong te nakliang chief minister ula extend hado ka pratarik te mentang akarpa kinong berlabaro kinya sim ya kan ka kabu ba kin register ka kerteng jong ki khnang ba kin yo ya ta ka jing mentoi na ka sarkar longkat ba ai la ka ai siajar sitayone sanspa sitayone ka de ka hok jong unong bela bodi ban yo hakum kan ka por ni kum kinong mi khamat ni kwa ban yarap ya kita hibri badan haka jing sheblanot nga dalade ngalayo ban register palat 6000 ngot kinong bela hapo ka konstitusi jong hapo mau senram bat menta kita baro kila sedang yo ya ka pisa lemba ka bank account jong ki te kita kilong ki jing ai Jingmut jongi nangta ngalaong yu chief minister ba haba uai yang i ketu arpusan lak tengka kabade bang inde ban ai jingirap kum ka MLS scheme seki Paidbah te nakaliang jungi kum chanong gendong ngidon kamba ban ayu khau te u khau mata ladang ide ban le thiet nakani pisa rumyo khau namar bale ba kine ki mahajon ki persyam ban buri u khau tengang ong ya u chief minister ba pechne ngide ba ngin check bha ya rukom di khau bai ka di mar bam hang ni ha sorsilong namar bale ki don ki information ki bangang la yo ba ki don ki mahajon kilas dang ban buri ya kamar bam kilas dang ban buri wa khawru te namar kata kadau ka DC bat ki bor sarkar ki de bakin pej benia bat pej ngor ba yo don mano bale ye kum gini ki kamtu
kamot ban buri u khau buri ka bam but sedi black market ya khani ka jingbang kata ka long ka jingma ka ba up teng hakum kini ki por ki judan hi ki bri basim kabu te namar kata ngi de bangin husiar ya khani te nga ong ya kata te na de namar kata nga ong ya u chief minister bayangi ki MLA nginum kini ya kata ka kota jong Paidbah ai yangi ka kota jong ka sarkar ka bade na ka FCI na FCI kamot ngi ngin lift by directly na ka FCI khnang ba nginum lej bangin kini ya utau khaw badan hayo namar ngi dan kambun hau khaw abangi lej bangin sam chu Paidbah te namar kata te chief minister ong kata long ka idea ka biang ba ti ngan dang bisar nre ula pediang ya kata ka idea ong mangin sim khaw na po FCI nre udang ong po chief secretary umat dang khen ya kat no khaw on pelaj syaki MLA man u MLA na kane ka Phah ti kita ki de ki ba kongsan ki bang habu khaman chung pe sine ngan ong pi hakum kan ka por lockdown mo te da ka bapli katuk ane tili ki dukan kamot ka Shong ka jing start jong sarkar kala bakan long by rotation ken omde ban shu ai tang ye kita ki ju ki dukan ban pli te lene kala ban ai by rotation basis khnang ba kiwi ki dukan ki ba khang ha ka tayo bala dep kamot kin pli no ha kani ka tayo ko ban wan kalong nom ta ka Shong ka jing start jong ka district administration te ngalayo ya ki information ki ba paka ba kinong ki kharbang la hadu manta ki dang wan sya kani ka thanjungi but kiwan yoru kidon ki kharbang la ki bawan ban thit mar bam nadu na rengku nadu na yorengku na hat modon kum ta ter te menien ngalap batai chief minister ba ladangi ailan ya kharbang la undang wan rung ula bon wan rung ban thit bam ne ula ban wan rung ban tu ya ki kwai ki tempo jongi nreng di ban check ikane ba UBSF ude ban perking susu ya kajing apa hara khnang ba nginum yo ya kano no kajing dia ka sosi kajing dia sosi kala ban long ba ha kajing lute jongki kila ban pen saw ya no kajing dia ka sosi kala ban long ba ha ba kiwan nang tai yo kiwan ra kajing pangru mlatip ya kata te nomor kata kadau na kentui ka sarkar ba ka de ban kham perking susu ban pahara ya ka bordak jongi